kalau beliau sangat bau. Jesin berbakat miu mina buat miu dilibat atau jesin berbakat. Ka jingle kai kenjat bol ka bala paniat da seng samla shnong omsling proper e ka badangnya ha ka round ka banengkong ka ba mentak singi kala kod apadeng jong ka jinge khat bha ha ka jinge khon ka bala long ha padeng jong ka Eastern United bat ka seng samla maulan dap ha ka ba ha baro ka we jingle kai ha ka kelas step bat ka kelamit om syam ladon bala aban thep gol bat ha ka ba khadu la penlong da ka jinge shoot tie breaker bat ka Eastern United kala ra ya ka jing job. Tawa kuno ka Jilekai ka Eastern United ka long gotong jom ka tiebreaker Hesin kemau yang ini pai bano kai bala sai kasi ka Jilekai ka dehap ka Rajmadan Kerden Persya ka RNU Football Club hak for RBJ na paisni banadin kuno ka Jilekai ginsa yorun telekai ka Hausina dula sai kasi ki nong peniat kila pentip ru ba kejing lekai la syai kasingi kan long peneng ka Rajmadan Kerdem Persya ya ke RNU kaba kenek RNU Football Club kadai ke bansa yakun hak final ke bela penlong hawa ya jer hajan te hills lese ki nong pekai la syai kasingi kin kham sko tenat banwan pekai hak bau Jackson ubadi urang lekai doyong naga RNU Football Club ubadi urang lekai negeri Ghana unwan ban yuk jat ban lekai hapo kamadan Umsning Sports and Cultural Club.